Ha rilom khasi jantia ka jingdon kemali na ki nyotli ki district kalong laipun reungut ki blasajit na ki laipun dutli ki donsi kat ba ha election MP sha lok sabha ka election ka de na bantau wew MP ka bau mikmat na shillong parliamentary constituency hakawai na ki than jong ka rilom khasi jantia ka badon artli ki district henry ka bangi jukhot e ka kum ka rilom jantia ka badon nyotli ki constituency but ha election jit nong mikmat sha yeng dor bar thawan ka jala ka bangi tip kum ka election MLA ka badang shudap house nam arja arfulai nila sakhi bakibai ba hakite ki constituency kila ajing dop ya artli ki seng sign perthai kata ka National People's Party NPP kabla job adu South League constituency but ka United Democratic Party UDP Light League constituency ka National People's Party klayo ya ka jingjob na Jowai Nartiang Raliang but sutengah saipung constituency but ka United Democratic Party UDP kalawan baar kabla yo ya ka jingjob na Light League constituency kiba kentup ya ka Amlarem Clearian but ka Maukweo constituency Satang katu kat ni tayo suaban sedang election MP Lok Sabha kaban salong ka khandai ter global arjar pusau la sakhi ba ka jingban kre ki sang san perthei na ka banta ka ni election kalong ka ba ishidram ha ka ba kila lek ban pen sapriang ya la ki jong ki mat ki jura na lor ban pan jing chan ru ya la ki jong ki kertong na ka ni ka than ha ka laipo ter global arjar pusau ka Regional Democratic Alliance RDA kala penlong ik jilang pai ba akhleriat ban pen sngowi la ki jong ki mat ki jura bat ban pan jing kersan ru na ki pai ba ka te constituency na ka bantau kertong jongka uba Robert John Khajarin habayo banyikran bodomeli ka cleariat constituency uba Kermansela ubadeiru president ka UDP state youth wing hadien ka jelang halo ka chingpan khre habai dei bat ka ne election ulong ba kombolong ki wei ki election wala ki long ki ba e layo ya ka jingjob bat hakani election MP ru udan ka chingkerman bat da ka jing e bat ka jingshania jing pai ba ukertong ka ardi unyo ya ka jingjom nakalian jonga ngala i ki election beper khamtam na du snem arajar khatpra hadin kata arajar kat khandai MP bat MDC bat hadin kata arpalai ru ke MLA election but ngangi scam longba jong kitu ki election banga i ba wat ha kitu ki poru no doubt ki don hi kita ki jing yele basir ke ba hapding bat ki wei pat ki party hande ke jing i jong pat ba ke jing ai mesem jong pat ba da ki shania hanga bat kumjuru haki MDC bedon burom jongi bat kumjur longba ke jingi trelan jongi boro ngi i bangi job haboro kini ki election tingi ngi scam hagani ga MP election haunus nem arajar arbusaru bangin poisha ke thong ke jingjop namar ke jing i jong pai ba lada ki briu ki kenok kentho ingi sakano kanuru ki la ban omba ki nong east entia ki long kumta leni ki la ban pembe longba ki scheme ki beper ba ki kular andre habukut hi ke jing i jong pai ba ke jusenia jong pai ba ngangi scam ba kanang don hi bat nga bat ki MDC bedon burom jongi bat khamtam e ke jing i jong pai ba ngi i ba kim pungkut tang naga daw ba ki jingkular jong ki we ki ar kin ai kita ki e ki jing ai jong ki hendre ke jing i jongi bat ke jing shania kadang don hi rengkar tina kata kadang ngi sio scam ba kini ke election MP arjar arbusaru bingin poisha ke thang jing jong ke e bedon kam ke jing shania jong pai ba bat ke jing tresh tom ngi na kalian jongi kum ga state youth wing bat harkat ke jing ai lat jong ki pai ba yanga ban long mo kumu MLA na gani ke thain East India Hills tingin ye persang hi ban ya khot ye wer ki prolok pramarjan khamtam ki constituency beper wat lada hagitu ki constituency ke bangi ngim job ya ke MLA election do hande ngi i ba ngi namar ngi nalian juga party ngi don ki candidate ki baya contest hagitu ki por wala da kimla ban poisu ke thong chin job hande ki jingi le ke basir khai tina kata ka daw ngi scam bagi tu perlok ba shania haitu candidate jongi hagitu ko por bat hagni ke party jongi bikin dang yai scam ban yai dang yai ne hangi bat kani ke jingi ne jongi kan I min sem ba irbat ba Robert John Kharjarin long inong job jongi ka election ngana kalian jonga kawai banga kiar bahaban kreni ki paiba kata kade bansu kular be ke ek bom mla bat sakawai ru bansu pun kreni ki paiba da ke ek long kthok kno ya kata kade ba idon kam bahaban kiar ne kawai banga kat kum jing su thu junga kreni ke jing sisa bat karpat ki paiba ya ke ek jing thmu jong phi pensu thu ki paiba ngangi scam ba upaiba u la su thu ba ya ke ek jing sisa bat ke ek bodon kam ban le tena kata kadang ngim du jingkermen ba ke jing shisha hi ba kan job ya kanika election haki jaka bengi don ye ki MLA ngam du jingkermen bengin job hagi jaka bengim don ye ki MLA hagi ta ki area bengin hap ye tresh tom
ladangi tre shitom kumbangi tre haki constituency jongi hi bat hakini ki constituency bangim don amel iru ka chance ngila ban job handre ban claim ya kitu ki area nginum note namar handre haki constituency le jong hi khamtam haki jaka bangi don ki MLA ya kata ngam do jingkermen ban nganot hi ban omba ka jingjop kan long hi jongka UDP ladapi kan mau hagasngi bo pra one cha East India Hills. Actually usung thu bakla namar ka tu gade ke area jongka sutnga constituency te hastnga constituency kamde ke area jonga ba long banga job kade na ke 6 cleared constituency handre katuru kade ka part and parcel jongka district jongi nga claim hi yeladi ba ngadang de hu nomi khmat jong kade ka thain jongi na kata kadaw nga ong ba ka jingklem jong pra bagala mahla pai kini ka them jong ka UDP hapo East India Hills kalong ka babakla handai pila ban sakhi menne ba ka jingwan jong pai ba kitu ki de ki leaders ki ba khmat ki yawan bun ki pai ba nong sing sinong ba pli kimla ban yawan namar ka area jungi kalong ka bahe bar kumjur ki habye be ya ka jakpo na ta ka daw kimla ban yawan handai ladangi lej hagi sinong haman lagi sinong katuhi ka jingdon jong pai ba tena ka ta ka daw ngan OIP ba kata ka jingpai jong ka them jongi kamdon e kum kata handai ngin pen sakhi bat ngin pen i ki prolog ru ba ke jingkren jong am ta sngi ba ka them jongi kadang scam kadang yaine langba jong ka ni result ka ban sawan hauni ha jong ka ni MP election mana ki election nga sai i kita ki wan ki brew na ki party ba pher ngam kono you know long individually ringan su ong ba kidon kum kita ki party ki ba wan te ngam tip ha kono kur kom ki la ban ai ring kat kum ki jing tip hi jonga kum banga pachai menne ba ka jingdon jong local MLA khamtam ubadon hapo jong ka government kata hi kade ka lenti banle pan leni pinsneu ya kijing jong paiba jong ka constituency ngaru sumun mental ladang alej hakanu ka constituency shabar ka constituency jonga ngan kular ba ngan IEP kita nga ngit skem ba paiba ba start unum ngai ya kum kita ki jingkren thala leni ya kum kita ki jingpen be jonga hande paiba utip ba utu MLA jong ka constituency de me i bala ban wan ra ya ka development hande ka government ru ka kan sngap hi ya ka jingkren jong tu MLA jong ka constituency khamtam ubdan hapo jong ka government te ban wan ki we ki ban bar ban pensneu ya kata nga ngit skem ba paiba ulas nu thu ya kata hande mending akren mende banga ong ba ki paiba jong nga kim seu thu ni sukwa ban penseu thu ba kidon kum gitaru otherwise nga ngit skem ba ladang am pensai meneru paiba ulas nu thu ba ki egi jingkren jong ki bru ki banabar na ki pat ki party khamtam ki bamde ki MLA jong kani ka constituency ka de ka babakla. जब राजू को अपने महीने के राशन का चावल मिला तो उसने देखा कि कुछ चावल के दाने बाकी दानों से अलग लग रहे थे। राजू को कुछ ठीक नहीं लगा। उसने इस बारे में अपने दोस्त देव से बात की। देव, मैंने इस बार फोर्टिफाइड चावल लिया था जिसमें सूक्ष्म पोषक तत्व मिले हुए हैं, पर मुझे इसमें प्लास्टिक जैसा कुछ दिखाई दे रहा है। मैंने भी सुना है कि आजकल प्लास्टिक के चावल आम चावल में मिलाकर बेचे जा रहे हैं। इसके बारे में मैंने एक वीडियो भी देखा है जिसमें उन्होंने चावल से बॉल बना दी थी। क्या ये सच है? अब हम इस चावल का क्या करें? राजू, आज पड़ोस में हमारे एरिया के फूड सेफ्टी ऑफिसर आए हुए हैं, चलो उनसे ही पूछते हैं। राजू और देव ने अपने एरिया के फूड सेफ्टी ऑफिसर से मिलकर इस बारे में बात की। सर देखिए, इस फोर्टिफाइड चावल में कुछ दाने अलग दिख रहे हैं। घबराइए नहीं, FSSAI के निर्देश के अनुसार चावल में सूक्ष्म पोषक तत्वों को सही मात्रा में मिलाया जा रहा है। इन्हें कहते हैं फोर्टिफाइड चावल। फोर्टिफाइड चावल के दाने चावल का पाउडर और सूक्ष्म पोषक तत्व जैसे विटामिन B12, फॉलिक एसिड और आयरन को सही मात्रा में मिलाकर बनाए जाते हैं। फिर इन्हें आम चावल के साथ 1 दाना प्रति 100 दाने के अनुपात में मिलाया जाता है। अच्छा, पर ये बॉल जैसा क्यों हो जाता है? पके हुए चावल में 80% स्टार्च होता है और कार्बोहाइड्रेट की अधिक मात्रा होने के कारण चावल चिपकता है और इसमें लचीलापन आता है। और हाँ, किसी भी तरह के चावल को चिपकाकर इस तरह की बॉल बन सकती है। ये तो आपने बिल्कुल सही बात बताई सर, लेकिन क्या फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव और पकाने के तरीके में कोई फर्क होता है? जी नहीं, फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव, स्वाद और पकाने की विधि आम चावल जैसी ही होती है। हमें फोर्टिफाइड चावल को अपने रोजाना के खाने में प्रयोग करना चाहिए ताकि हमें और हमारे परिवार को सही पोषण मिल सके। इसके साथ साथ सभी चावल उत्पादकों को भी फोर्टिफाइड चावल उपलब्ध करवाने चाहिए ताकि हम सब इससे स्वास्थ्य लाभ ले सकें। आपने तो हमारी आंखें ही खोल दी। अब हम अपने
और अपने परिवार के लिए फोर्टिफाइड चावल ही लाएंगे। फूड सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया द्वारा जनहित में जारी।